Office u Deputy Commissioner Bhoi District harangkat ka jingya trelang bat ka Office u District Sport Officer Bhoi District ne ka step kalap long ya ka jingya mare thong ka bala tip kum ka jal Utsav run ka bachngai kum bah new kilometer kata na ka yo lebai market dulongnar shadu sha indoor stadium lang kadai ka jingtmu jong ka ne ka jal Utsav run kalong ban pasnguthu bat ban tengkai ya ka jing penne pansa aya kitolong ya ka ne ka jal Utsav run lawan ban kawe lama do ba di renta tiang o General Secretary ka RBDSA ha ka jingya don lang uba Bobby L Nongbet o District Sports Officer Bhoi District lembat ki we de ki officer ha ka ne ka jingya mare thong lawan bani simanta na du ki samla kan thei bat chinrang bat ki longkmi longkpa ki bla he karta ha ka ne ka jingya mare thong ha ka thup ki chinrang o samla skemlang suba o lawan ha ka kardan ka banungkong o samla monas bongrung o lawan ha ka kardan ka baar bar o samla lapan crowd thaba o lawan ha ka kardan ka balai ha ka thup jongki kinthei kalawan ha ka kardan ka banungkong kasamla rinalis ingti kalawan ha ka kardan ka baar kasamla banisha khamdait kalawan ha ka kardan ka balai bat ya kanam ki balasan karta na kaliang ki kinthei layo daga kong sonara rani bat na kaliang ki shinrang pat layo do ba pelbi na kaliang ki nong peniai kum ga jing pechlur bat aimen sim ya ki nong ya shimenta kin sasam ya ki kusnam sha ki nong job ha ka sngi ban penkut ya ka jing rakhe ya ka jal Utsav Jal Utsav celebration. Kini ka Jal Utsav run naga office jangka Deputy Commissioner pada Jal Jeevan Mission and the District Sports Office ni Pynlong ini ka run takasi bagi khati ka Jal Utsav run. Kini ka run kadi ban perkemai fi kalau khoi namal kumno bangin sumar penbah penbet jaka buat ban umjur kumno bangin ban save jaka water more conserve water as this run will be unfold today. The runners will be reminded every step of the run mentakasi kalong ba kum kajing kenma ba every effort counts bangin kumno bangin sumari ka whether it's practicing rain harvesting ne reducing water wastage ne supporting local water bodies. Every action matters. So Tanguntai ini bentahi ngashu wish all the best ya boro akinong more hakne ka Jal Utsav run.